Na gabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Ro gini hilong ki khubor bam ta kasngi. Kasap ka phongi kanthei ke jila Meghalaya kala paw bat kiu kat ba mi kisngi namar ka jing shilor hakikam bagi sei na du ka dot not ban pen i haki limpung rinsan ba pher. Ka kong great mercy langti khunjong ba Screening star palyar ka kong kas mutia langti kala long ka nong jap akani ka rinsan badha ka ju ka por la yo ru ya ka subtitle best ram walk. Kate kalong kami kapday na kasnong domso khai nong na Southwest Castle District kat ba ka kong dahun nong plu na kasnong Nartiang West Jante Hills District la yora ya ka kadan ka balay ba ka subtitle Mrs. Congeniality. Ka kong kintulang rinja na kasnong Sanyasya East Castle District kun jong ka kong Sidan rinja madu ba smart nong plu kala yo ban poisha ka kadang top 5 but yo ru ya ka subtitle Best Figure. Barka bitel da Marwin na kasnong lauba East Castle District ilayo ya ka subtitle Most Trendy. Na kalyang kiti kilong kami arngot ka kong Great Mercy langti ba ka kong dahun nong plo habayo ba niya kran hasilong press club mena ka kat pratrik unay wing kia thu kisaungot kilalit ban mi ikmat ya ka jila. Hagani ka rinsan Mrs. Diva Northeast 2024 haga category A aspiring below 35 years hanong ba Guwahati nadu ka khandai hadu ka khatway trek mentau benai klayo jingjom ya ka balalaban ai burom ya kipai ba ka jila bar ki ba hayeng hasam namar ka jing kershan. Bagi saking sem pasti laban dom baka di korong pong handai kadi pat kebadan jembut pembangi kelmau na kajing thua ka bokut ka kitab jing sisu boleh uthau ke partai uthau yo ukun bandri bon pen internet dilri boleh uthau ke partai bandon kita kisentiu kiskut bandon kiding sei udan ki kiwa pindon kisim ki ban bandon boromu tentang nya phai kindia sai kunu isngobat ka e ka ba ili simanta hakani ka jing ko ba ka e ka kreteng joni ka jing yakop Nadai i Great Mercy langti napo kasnong dom sok hai nong na Southwest Castle Hills District but ngasngo komen shibun ban yasam lang bat pimo yakani ka nam ka buram ka bangidang shio shan men ha uni u khatway tarik jong November ha ka jing yakun thei babrio lani ka pajen ma kumba kishat ong ka Mrs. Diva Northeast arajar apusa mga lambat ki way pat ki perlok hila yalit lang but ngisngo komen shibun ba ngadu ngalayo ya kanam job ne ka nam la adu ma but iperlok jonga idahun nong pulu ru layo ya kanam second runner up de hanga shimat ngakwa ban ong long akwa ban pensyai kan namar buna pedeng jongi ni perkhat ba kani ka judge competition mo ka judge jing kun kalong ka ba kamkai handrei nga kwa ban ong ba kanu kasap ka ba ublei u ayapi kamdei ka ba kamkai ka kamkai lada ngile kamkai handrei lada ni dan ka jing thumu ka mabha kamot kamdei ka ba kamkai te ka jing ya lenti kamdei ka basuk handrei wala ka taru ngim la kan randien bat ngi kwa ru kan ba ngin inspire na ngin long ban ngin ya kentiu lang iwe ma khnang ba baro nangi ki badan kata ka jing trang ka jing em jongi ngin la ban poi ken chakathong te ngopi pat kuno piso hakani ka jing simanta ka jing pi den pio ya ka jing job pilap nya thu ka iwa pelong pi simanta Kaba penlong hiya nga ban leye simbenta kade na ka daw bang asngo tunat ikini kikam. Namar nga asngo ba man la we pa we ubru hakani ka perthei nado ba dangkai uro kala ublai ula ayengi kata kasap bangi don we pa we ro. Tamba kita kisapat ka de ka jingdon pendon kam jongi mo ladangi pendon kam ya ki kumba ong i perlo jonga mo ladangi pendon kam ya ka rukam babha kan pois ka babha handrei ladangi pendon kam pad ya ka kan long le no dia kata kasap ngatharai kam de ba kapau hi kensan handrei ka de naka jingseu tuna jongi hi ka jingseu tuna jongi hi kan ya lam yangi sya kata ka sab bangi don ladangi le ya kata ka jingseu tuna jongi ladangi treshitom ha kata ka jingseu tuna jongi kata ka sab jongi kan sapau perthei ka wei kasni kumba ka pau ha ka jonga ken ngadon ya kata ka jingseu tuna mo ban le kum kini ki campaign dia hadu menta
danga tresitom hakani ka jing seutuna jonga hadu kani ka sngi ngala ban yo ya kani ka nam kum ka second runners up jongka Mrs. Diva Northeast. Apilap mitu kene ka jing yokop Miss Diva Northeast kadi ka benta bakat no bat ha kanu ka kategori pi yakun yang kene. Dia kani ka pajan ka bamenta ha kajing ya linti ke jonga kedai ka basa namar ba ngala ya kunteng menchua por ba hapor arhajar ka khandai ter kumtu to wat la ngam sham la yo moi kata ka kerdan ka bahe hakitu ki por handrai nga aingu ya ublei ba la penyo yang ki wei pat ki grand title handrai ha kani ka kenti ka menta ka de ka grand title mo ka ba ngia yo shimet ba ngia yo leng ba kijing tray shitom ke jongi ba ngasu komen shibun ba ngam sham la long marwei handrai ki parlok ki jonga ru ki adan lang de ngasno komen shibun ya kata ban ngapa ban ya Ka kerta kadi bakat no pisi menta ka balai pausan na lai pesan. Hakani ka pajan ka bamenta ka bangi penlong ka ba ka organization ka penlong kia dan R category kan ka dan ka A bat ka B category tengi hap hapo ka A category namar ba long ki aspiring niki tu ki long kemi ke badan ka jing trang kan te kini ki bahap hapo ka A category ki dai lai pusan snam shapo bat ki ba hap hapo ka B category ki dai lai pusan snam shajrong bat ni baru sangut mang ya let ni hap hapo ka A category kan. Hari ni kajing sementara jumpi tengi sotu ya kata kajing tibet jumpi ya kasap jumpi lesi ya kedukmat jumpi ya kernya jumpi kumno kita kinong bisa kilap an ai pi kajing job makam nyar ba ki jep mari khosi jengi ba kin lek sekiwe jela mencemta kim ju kamyo ai nak katakan nam jing job kai benar halander jumpi ya pi ni kajing job kumba ong ha kti nong way believe in yourself kamut shania ha ladi kan shania ha kataka mo kataka jingmut ba ngaru ngala lada kiwe kila ngaru ngadai banla te kumbang ong ye pi menne ba kamlong ka basuk handrai pidben shania ha ladi bat shania ru kham tam ha ublai kan tangkum ta na itu isu pi ya tu ba pi adan pakasap nadu dang kena lasi pi dei nong hikai school mo film bi tu kendiat ya taka hai pi kai school but kuno pi yok mencementa ya kini jing yekop jung pi but kuno pi sedang hero ngahikai school ha ka ngadik na kasinong nartiang tang ba ngahikai school pat haman sngat kam da cengai than na nartiang te kajing sedang jonga bandrung sikini kikam kalong ho nga sngutenat hinadu menswa tang ba kata ka jing sngutenat ngam juyo ban lek persyang mo yakini kikam ha katu kapor ba menswa namar kadan hi kata ka kumbo ong meneng ngadon kata ka self doubt yo ngam la ban le leni ngam kam la ban urlong leni ngam la ban po syakathong te kata ka jing don kata ka jing sngu jonga em ka khang la ti kata ka jing kwa jonga tat hadu ba nga lek training DL8 ha po diet halas keng hadu kata kapor dia ngansa le ya kata ka miss diet ha kata kapor ngal ayo ya kata ka nam as a miss diet ha usnem arhajar khandriung dia nadu kata kapor ke ngansa kwa shushu ban urlong king kita ki jing kwa jonga ki banga i shiteng mo ha kapor menswa dia ngala sngu dan kata ka jing sngu shngang ke mensem ke maybe ngala ban le ha kani ka pagen ngala ban le shushu ha ki weki benta ken dia namar kani ka jing sim benta jonga ru kam di tang ba ngan le sim benta ngan yo ka jing job kum kanong hikai bat ka wei ka member jong ka wei ka society ka bangi don hasnong dia ngisik kentiu ka ki wei ba ngim jude ban kan randen ha kanu ka rensan dia kani ka jing sim benta jonga ru kalong kum si benta ban inspire ye gigen kamdi ka kani ka jing ya ilanti kamdi tang ban poi ka thong le ni ban yo ka nam la du le ni ban yo ka ta ka jing job handrei ban yar shu ka ta ka jing tip ban yo shu kita ka jing tip ba company aken te kani ka jing ya ilanti jonga hang ni ru kamdi tang ban yo ka ta ka jing job handrei bangan yo ka ta ka jing tip le ni ka knowledge bangan la ban sam le ni ban ai ban share ya kita ki youth le ni ki khon sam la jong ka snong ka thau jong ka snong nartiang bat baro hi ka
ki bahap apa always dai tiero but menta lei bang la ayo ya kani ka nam kum ka second runners of jong ka Mrs Diva North East tia kani kan long kum ka nuksa ken ye ki wei pat ki long kami la ne ki khon samla ba ki nem kan randin ha kata ka jing kwa la ne ka jing thrang jong ki wala da ki don kino kita ki jing la ne ki ding pen king ba khang lat ye ki ro na mar nga kermen ba leng ba ka jing support la ne ka jing kershan jong ki na yeng na sem bat ki perlo jong ki kin la ban po sha ka thong Sa iwi jing kli ngan kli pi hatu haduk menta ba pi la si menta ha kini jing yakop ba per pi la job te kadan em kata ka jing yok nong je pi na ka sap ka phong je pi hatu kelapan em ya kalau nyong sam jong pi Boleh shibon ya kata ka jing kli ke jong pi. Te ya kata ko ban juba hakani ka rukam kan. Ngilat ngimbu ya kata ka thong ba ngin yo shwai ka pisa. Ngilat ngibu ya ka thong ba ngila ban kentiu ya ka jela ka jongi hakasap ka bangidan. Namar ladang ibu shwai ka pisa kemud tanghang ta kala jat tanghang ta kala kut kan kata kasap ka phong ka jongi re ladang ibu shwai ka thong ka babha kemud ka pisa kan sawan hadin te ka jing kli ka jong pi ba ka ba ong ba ngiyo ne amma khandiat khansat tingia yo hi ma dala poi shari jong la jong tikila dan ki competition yu tingila sha khat kum to tingia yo hi bai sha kum to handrei lat na long ma na ki lat na kita te long ngimda khmi lenti than ke namar pla te bia ka jala meghalaya ka jongi bun ki khana ki badan sap ki shuwes kai long ki la shu penle no ai kenya ka sap ka jong ki namar kim ka kam dan ta kata ka kalawai na ka banta ka jong ki ngam tep na ka ai ka daw handrei long ngas musi kan ban yo i ba ka sarkar ka jongi ru long ka kapenlong ya ki khana bakin ya kelumar bakin ya klem kanu ka kata ka mo ka motivation ka baki day bandan ha ka jing em ka jongki kan si wi jing kli ya pi mo ka ai wa kham koridor ya pi la si bantai kalau yang bernyang la kanam ne ka pisa tu la ka borom ne ka pisa ya kata ya kata tia Hoy, menta ki por ki briu kila yung kila kengkor ya kapisa ban ya kaburom ro. Tang bahanga himarway nga keng ba kaburom ka kamkor ban ya kapisa. Namar ladangi don ya kaburom ka akor kumbanga syai hikai ki kena school jonga ba kaburom bat ka akor ka de ka ba krautam. Haka jing im jongi hi uwe pa uwe briu ne ka uwe pa ka uwe ka briu kam tam hangi ka jela ka meghaliama kumbangi ti ba ka de ka matrimonial society dia ngi ki kenthei ngi habban da ya kata ka burom ka akor jongi dia kata ka burom ngimut ba dangi le ya kini ki kampe chentry le ne ki hei ko bahabriu kamde bangin you no ya kita ki ya kata ka burom jongi kandu no ya kata ka burom andre kata ka jing le ya kop jongi kan di tang ba kentiu ya ka sap ka phong jongi namar kadan ka way ka round ro ka bashe don ka traditional round ti hakata tingila ala ban kentiu ya ka culture jongi ro mo dia na kata ka daw kata ka burom ro hangta lengba kita kisap ki phong jongi lengba kita ki traditional round traditional costume jongi kala kentiu hi kenya ka burom ka akor jongi hipat kuno piso yang ni ka juk jing kli ba kli i ngas ngau kumba i dahun hi ngau handrei mar kumba ong mene ba ma buana pedeng jongi ngi perkhat ba ka pajen kalong ka ba kamkai ba lalong kumba ngi long bun ki ba perkhat ba ngi be ya kapisa ngi la di no ya kaburam handrei kam long kumta ta hanga shimat pat ngaru ngaji de katakan bangan je choi kaburam kan haswa ki ai baro namar la dangi dan kaburam ka akor kamot nginem yap tangan ru nama ba ubleru an kurku na jrong bat ki weiru ken sngo tenat ken yangi tengi nam yap tangan ha kanu bad hakikam ki bangi trei ngi ktaru kamot kan watla kan long ka badet handrei kan long ka jing kurku kan